The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Ha ka 10 tarik Nailar 2026, phra ngut ki MLA ka United Democratic Party ki la leit sha Delhi ban ïakynduh ïa u Myntri ka tnat kam poh ïing ka sorkar pdeng, u Amit Shah. Ki phra ngut ki MLA ka UDP kiba leit ban ïakynduh ïa u Amit Shah ki kynthup ïa u MLA ka Khliehriat, u Bah Kyrmen Shylla, u MLA ka Shella, u Bah Balajied Synrem, u MLA ka Sohiong, u Bah Synshar Lyngdoh Thabah, u MLA ka Ranikor, u Bah Pius Marwein, u MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Amlarem, u Bah Lahkmen Rymbui, u MLA ka Mawphlang, u Bah Matthew Beyondstar Kurbah, bad u MLA ka Mawsynram, u Bah Olan Sing Suin. Ha kane ka jingïakynduh jong ki, ki la don ruh ki MP ka BJP, u Dr. Sambir Patra. Ha ka Facebook page jong u Dr. Sambir Patra u la ïathuh ba kane ka jingïakynduh ka dei ban ïakren halor ki kam pynroi ha ka jylla Meghalaya. Ha kaba pyrshang ban wad jingtip na ki katto katne ki nongïalam ka UDP ki bym kwah ban pynpaw kyrteng, ki la ïathuh ba kane ka jingleit Delhi jong ki phra ngut ki MLA ka dei ka jingleit shimet jong ki bad kam dei kaba la phah da ka party. Ïa mynta ki la ïathuh ba kim pat ïoh ïakren satia bad ki namar ba ki don kiba la wan phai bad ki don ruh kiba dang don sha Delhi. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba don napdeng kine ki phra ngut ki MLA ka UDP kiba la pynkhreh ban pynïasoh ïa lade bad ka seng BJP. Kumta ngi la pyrshang ban wad jingtip ruh na ki katto katne ki nongïalam ba ha khmat jong ka seng BJP. Bad ki la ïathuh ba ka la don ka jingïakren hapdeng ka BJP bad ki katto katne ngut napdeng kine ki phra ngut, hynrei haduh mynta kim pat shim ïa ka rai kaba khatduh. Hynrei ki la ong ba ka BJP ka don ka jingkyrmen ba kin don kine ki MLA ki ban pynïasoh bad ka BJP shuwa ka election MLA 2028. I pyrtuit ïong nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah ba la skur ma khon. To em chan ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chynna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei phi su ïa ka ram mo, to da bun ka ram tem e tiar de phi. Oh, oh, to kong Dana. Oh, ïa ki phi nga ni ne ma. Mem ki phi ma wa de. Teman em ja ha. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Ba min pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ka wale bnai ne mynta wow chna wow thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man lagi ïa kani ka simple design. Kani ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pat da thrang nga la duh mynsiem, da ïoh skhet o kam nga kwah.